Parlok kajai Briew Khasi jongi suki kalanang Pawnam bha hakine gisngi nga Sngap sorong shibun ban yo I ban Sngap yakane haoi parlok nga kren shpang gine khna Kynthei kibalarwai ya ka jingrwai one day matram kane ka jingrwai kalanang Pawnam bha hamanla ki platform jong ka social media kum ka Instagram, Facebook, YouTube bat ha Twitter ngan sapan iru ye pi haden yak ka baki Briew ki ong shpang kane ka jingrwai ka balarwai kine ki khna Kynthei nga jela jongi Kumno ki Briew ki la comment halur kane kumta perlok ya kane ka jingrwai one day matram larwai ha ka jingpli ya ka jinghale ka AFC kamut ka Asia Cup qualifiers happening ka India but ka Bangladesh ha JN Stadium ha Shillong kine ki khna Kynthei ki larwai bha ya kane ka jingrwai but baro ki la snautan nat pha ya kane ka jingrwai kine ki khna Kynthei kine ki khna Kynthei ki lapan ki ya ka internet but ki Briew naman la ki dong jong ka ri jongi menta ki la sedang ban tip ya ka jilla Meghalaya jongi balai nga ong kumnen namar don ki Briew ki bam tip shpang ka jilla Meghalaya jongi ki bam pat Julai school bat menta kasni haden ba kane ka jingrwai kala viral ha rensan social media baro ki Briew ki tip ya ka jilla Meghalaya jongi ki Briew na North India ki jo khot ya ki Briew na North East kum ki nong China ngangej haden bakila Sngap ya kane ka jingrwai ki score jongki kin pli bat ki khmat jongki kin pau shabar kane ka jingrwai kane ki khna Kynthei kala yo da ki millions ngot ki nong page Instagram bat palat sanlak ngot ki Briew kila like ya kane ka video jongine ki khna Kynthei Instagram ka kerting ka jai Briew Khasi jongi suki kanang Pawnam nga Sngap sorong shibun ya lade haden bangala yo I ya kini baro paralog don ki Briew ki bala comment ba ya kane ka kun kine ki khna Kynthei deban khot hagsngi jong ka final jong ka tata IPL sayangan pen EP ki comment katok ne ki bala comment ki Briew shpang kane ka jirwai kine ki khna Kynthei Entah perlu ngan pen EP hang ne ki komen jong ki Briew ki komen ayu shpang kene ke jingrwai jong kine ki khna Kynthei ke jelang jong ni ala pue ha kene ke page jong I India Culture Hub ngan like page kanu ke likes la yo ha kene ke video san lak khandai pyo jar ngot ki balai ya kene ke video bat page hang ne ki komen bat ke share ngan EP kanu ke share page raja apyo prahajar Briew pa ngot ki Briew ki share kene ke video bat ke nong komen pat kanu ngan EP page nu ki komen hang ne la kan sepen iru EP kanu ke views jong kene ke wai ke jingrwai ke page kanu 4.8 million kanu 4.8 million sao pio pralak tam ki Briew the page ya kene ka jingrwai ke berwai kene khna Kynthei na ka jela junge bat comment part ngan pen EP hang ne wow I am proud to be Meghalaya bat sayo page hang ne kumno ki tho ne ila comment they deserve the stage in the IPL final yang they should be invited for IPL final. Damn, the hoi is so powerful. hoi they haven't forget to add their own ethnic style of singing songs. Hoi page une comment kumno Meghalaya कौन सा देश में है अपनी EP की reply kumno ने reply अबे चुटिया कभी दिल्ली मुंबई से भी बाहर निकल के देख मेघालय इंडिया स्टेट नॉर्थ ईस्ट में है स्कूल नहीं गए थे क्या जियोग्राफी नहीं पढ़ाया स्कूल में पे उन्हें कमेंट कुनो इंस्टाग्राम यूज़ करने से अच्छा होता अपना देश के जियोग्राफी ही थोड़ा स्टडी कर लेते तब ये पूछने की नौबत ही नहीं आता कि मेघालय कौन सा देश है पेज कुमनो की थोंग these girls from Meghalaya are breaking the internet with their version of Vande Mataram Sa sorong habanga I kumne perlok pisngau kumno
Isang sorong nem yalde papi yo ikumne kajet penriu khasi jongi kalapau rathe sa ai ka chingu jong pia po comment box but sngoba share ya le ka video yang babaro kin yo jingtip spangne khuble shibuni pi baro ban pe hadu ka kut